Ega Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kesan ni jana kimat bakongsan jo ka khubor. Keren musumbut menteri rang bak Meghalaya uba asngau balang dahar. Halor kimat trikam bapher bak sarkar Meghalaya ka simkhia ki bagenthop ya ka one time settlement scheme. Hanin basi la penni ya ki draft electoral roll ha keleng ki district jo Meghalaya hadian bala pendep ya ka special intensive revision la ni ka SIR. Pediang ka Garwils Autonomous District Council ya ka motion number South Pa Andrew Punyo ban Aiser not tribal certificate ya ki judgment rio tribe muluk ki bedai ki scheduled tribe. Bat nado ka arpo artere unailar arhajar arpun rio an sedang ka rally penrung kam sipai jong ka Indian Army Recruitment Office Shillong. Ki khubor ki babnia. Usumbut menteri rang bak Meghalaya uba asngau balang dahar hanim kasi keren halor kimat ki bedai bet kejing penkenria jaka ya ka Harijan Colony ki kam ki bedai beruput usam jong kejela bat ru halor ka one time settlement scheme uba dahar ulong bak sarkar kadang yai 3 minit ban pendet kejing ki bedai bak Harijan Colony lengba kejing keren ya tai bat lengba kejing suthu jingmut ka bamar keliang ubadhar lo ongru balasim ni gisen jam trikam na kabenta ban penbhai ki jaka peniang kali ha ki jaka sor ban pensti ki jing khapnya kali batru ban penklan ye kom penya ye kalit kawan joki kali ha ka baulo ongru ba sarkar kadang sanjere ki jing te jing sna ban kenti ki jing pendan kam ye ki kali ki baya de ka boarding electric kata ki electric vehicles bat ha ka bai dei bat uput usam pedeng ka jela Meghalaya bat kiwi ki jela ubadhar ulai Jaiban da ka bapenpau ya ka thong jong ka jela Meghalaya ban pendet ki kam khaput lemba ki jinge kran da ka lenti jong ka sokosan da ka bayadaru ya ka bet ka biang jong ka jela usumbut menteri rang ba ka jela ba singa balang dahar nen ka singi ula ong ba ka one time settlement scheme jong ka jela Meghalaya ka long ka jinge rap ba khrau ya ki trai kali ha ka ba la penla ya ki ban sidat ya ki khajna kali ki bela sa teng la slemba ha ka dor ka barit kabaka sarkar kala penduna bar ketiga skim kabala yu jimenjol na ki dukhat jong ka menteri jong sarkar jela kala map bat pelat no da khandai phone ka sispa ya ka kuna ka bede ba ka fitness certificate jong ki kali kabala sa teng la slam bat da prapo na ka sispa na ka khajna kali kabala aji mento ya kumban ribusan hajar ki kali ha kaleng jela ketika sinjam kabala sim da sarkar kala penduna da kumba praspa sanpho klur tengka naga 1000 sispa klur tengka baka sarkar ka dibenyo ubadhar ulong ba ketika skim ka kenti ya ka jingkho jing subah ka kom trikam ka pensting ya ka jing pankhia ha kaliang ka pisa tengka na ka benta ki trai kali kamai bat ka pensluru ya ki trai kali bakin penya bet testano ya ki kot kisla kali bat ki khajna baki dem kam ban siu nang ni sakmat ya ka draft electoral roll hadin bala pendep ya ka special intensive revision SIR arhajar apun riu lasam shakeleng ka eastern west Khasi hills ka east Khasi hills but west Garwils inem kasi hamai rang ka deputy commissioner jong ka district ka kong Anita Kharpor rangkat bagi officer ka district le sam ya ki roll but kinong mi kman na ki seng sign perthei Hasilong Deputy Commissioner ubalong ru District Election Officer kata DO u Abilash Baranwal ula ajingero ya ki BLO ki Supervisor ki ERO bat ki AERO halor ka jingla ka jong ki ban pendek purai ka kam hapo ka sibnai Hatura u DO u Vibhor Agarwal ula ya ka draft roll syaki ERO AERO bat syaki neutli ki sang sign perthei da ka ba ula kenturu ikipat ba bakin ajing tip la dan kinu kijing bambiang kijing pendap lani kijing dan kam ban weng ha ka por ka balabo ya ka draft electoral roll hadin ka special intensive revision SIR arhajar apun riu la penmi inin kesngi na ka benta baro santli assembly constituency jong ka west Giant Hills district u deputy commissioner jong ka district u balong ru u district election officer u Abhinav Kumar Singh ula sami ki role syaki sengsan perthei ki bela yu jing itu ha ka bolo ong ba kani ka sinjam trikam kalong sakawai ka mau mer bala ban kenjo ha ka jing ya lenti syaka jing ki saprang u deputy commissioner ula Ainam Aiburam ya kani ka jing job syaki booth level officers
Sekinong tre jo ketenat penia election ki seng-seng perthei bat ki booth level agents ki belala ban pendep purai ka kam hapo kasi benai. Ki pai ba long thep vote ki la ban dik kmi bat penti kenai la ki kerteng bat baro ki jing tip ba benia asapang jong ki lemba ki BLO, lemba ka ECI NET mobile app, lemba ka voters.eci.gov.in bat lemba ka CEO meghalaya.nic.in. Ya kini gunu ki jingkam bat ki jing ujor la banwan ra nadu ka santre unai lar hadu ka sau tarik jung unai lur menta usnem ki bor penya ki kentu ki pai ba baken ajing tip la dadan ki kep ba klem ni kerteng ne badan ki jing bakla la ni kini gunu ki jing bambiang kani ka kubor kawan Shafi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong mentang ini peteng ya ki kubor ki berang sa ka Garo Hills Autonomous District Council kala pentri kam ya ka motion number saus pa anriu punyo Khasi ka banyo jong dorbar mang tengka ka bakrepang ka bakhan riu hatura nem kasi ketika motion ka balawan ra da ucharak W moment ka bu jing terwai ya ka GHEDC ban I not tribal certificate ya ki try muluk ki bedai ki schedule tribe ki besong basa apo uput usam jong ka council kanang ba karukom ai ya ki certificate kan long hak rukom ka berhenti ya ketika motion la kubur lemba ka voice vote claim dadan ki ba persya bat menta on ra saka executive committee bakan thau ya ki kendon ba ki jing pen be renti haswa ban penlong an ya ka ketika motion ka bala terwa ka kentup iki dekhot try muluk jong ka jaj bendrio Garo coach bat hajam ka recruiting office jong katnat sipai Indian Army Shillong kan penlong ya karali penrongkam sipai na kabentai ki samla na baro ki district ke Jela Meghalaya ha ka Sanpopra Gorkha Training Center Happy Valley Shillong na do ka arpo artrik hadu ka arpo santrik menta ubenai nailar arajar arpun rio karali kan kentup ya ki kam ki ba kentup ya ka Agnivir General Duty, Technical, but Tradesman, nak bentai ki samla ki bela pendep ya ka kelas 10 but kelas 8. Ki candidate ki bela syajit ki de ban 1 poi ha ka jaka ka bela bu, da ka bawan ra lang ya ki admit card, ki kot ki sla but ki certificate de ki original. Nak bentai ki tu ki bena East Khasi Hills, East Giant Hills, but East and West Khasi Hills, karali penrongkam kan long ha ka arpo arterik jong nailar, nak bentai ki bena West Khasi Hills, Ribahoy District, but Southwest Khasi Hills hak arpulai trik nailar bat nak bentagi district jong ka Garo Hills bat ka West Giant Hills hak arpu south trik jong nailar arhajar arpun rio ya ka jelang kemibnya alor ka jipun kre ka National Games arhajar arpun yo la penong ha Circuit House hatura nin kasngi ha ka baki bor penyat kila lum jingkhen alor ka jinglong la kre na ka liang ka West Garo Hills district u Deputy Commissioner jong ketiga district u Vibor Agarwal ula peniat jong ketiga Jegelang kebelawan isim mentaru dau Assistant Commissioner u Sorab Suman kihe officer jong ketrat sports kihe nak ketrat pulit bat ki nong ni khmat na ki trat sarkar ba pher ki jingeta he ketiga Jegelang kila phai khmat kerpang sa ki jingte jing sina jing pen kre ha ki jakai le kai jakasa ikinong wan isim menta kalit kawan lembaki kali kajing singan karkom penia iki kali ki surong kajing kersan na kaliang kajing aji sumar kajing pen kre la daja ki jinglen shop bampoi perkhat bat kajing pen priang kubor syaki pai ba kinoi simenta kata kajing elang kila wan ra iki jing tip na kita nak trikam ba per halor ki kam bat ki benta ki badan kam ya kajing simkia ka bakerki mardor la ai hukumi kita nak sarkar ki bede benta baro bakin penstet iki kam ki berang sateng bakin wanra iki jing cemu bat ki jing sandur ki babnia ahlor sen jam ki badan kam ban sim bat ban le testaru iki jing bot dien nakaliang ka bor penia jo ketiga district kala banjur halor ki jing sim kya ban ajing tip bat le ka badan kam kloy bat ban pendep ya ka kam ha ka por balabu UMLE ka motion rut ubalong ru menteri kabinet uba Methodius Dekhar nem ka sngi ula kawe lama ban aidak e jing sedang trikam jong ka kali kit nong pang ka ban ajing sakri na ka benta ki pa nong snong jo ka snong umdang bat ki snong ki ba marjan ha West Khasi Hills district katu kani ka khubor lakot ka balawan Shafi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ni so bat ka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan na ka